SOS Children's Village long mentak apply tarik jilio klaraki ke SOS di kabade ka singilek men ba shisin jisnam jong baro kitna jong SOS hakari India baro away kabade ru ka sikha jong Dr. Herman Kmie ubade unong seng ya SOS Village hakaleng ka perthai yak SOS Children's Village Shillong seng house nam kakandai spark na punai ringkat ka thong ban lum ban lang ban pet bat Kmie yaki kanaren ki ba shemjing e bat ki ba wan shishan na ka long yeng beduk barangli ki bam dan shu ki nong sumar bat ban plant naki na ka jinglong Khunswet na mar ling ba ka SOS ka long ka jing kemen yaki ba bon ki yeng ki sam bat ka emlang ka salang na mar ki jing pos niu kila urlong ki kenna ki badan kam shisha ka jing aram bat ka jing kershan ringkat ka jing nang jing stan akate ka jing le kaman ya ka SOS di la wan ru pan sakhi bat Mynsiem do uba daman ba lamari MLA Umroi kumukong san aka jing don lang uba kisi luwan OC ka umyam PS Amar Jyoti Sarma Village Director ka SOS Children's Village Shillong Hakatay ka singi hapareng ka jing kemen bat ka jing ipo iping wala ki day tang ki Khunswet ki hybrid ki badan hapareng ka jing sha sumar bat ka jing pet jing Kmie da ka SOS kila shimbentaru ha ki jing sha bat ki jing roi pa pher bat ha ka jo ka por na kalyang ki bor penyat kila sam ro ki khusnam she ki to ki bakwan shakhman ha ki jing puli bat ki examen uba daman ba lamari haba keran hakani ka singi kumkong san uloong baka day ka bakthang banyo sngo bagi kenna ki badan hakate ka jaka sumar kim dan shu ki Kmie ki pa namar bon ngim sngo thu ya ka dor chong ki Kmie ki pa kat pa hidang don lang hakani ka perthai ka ba la pelong ru yo te MLA ban long Mynsiem namar wat hapreng ka jing bam dan shu ki Kmie ki pa hinre ki te ki hybrid ki shar ki kemen pat suk Mynsiem. So this is the success they are putting into. Thank you so much. To Dawn, she's in class 4. Ikpa kanno gade ka jinjar lega bakthang hado kata ngite piro babaro kini khna ki badon hane kide beji ki bamdon sere yi mei le nei ikpa jongki yale se ki la bandon ro ki badon ki mei imdon so ipa nang don tang bamdon ba pej be i ki don hangne hawai ngi badon i ki mei ki kpa ngim so thu namar ngim pat sem ngim pat lap hamet jungi kumlo kasneu ya pipat ki bamdon ki Kmie ki kpa pila pelong sundan hi Kmie ki kpa jong pi gini ki nong pet ki nong i ki nong sumar nong sri ya pi hapa kani ka campus tengaro kani ka por ngakit bok kirwen ya kani ka SOS baki por kisngi ki bansawan kanang la so ban ai ya ka jing nang jing start bat ki staff ro kinang la so ban page ban take care ki khna banga kerman scam hero hagawai nga sngi kumala ong di batterens ki khna ki bala lejno na ne ki bala dab sha ai jing hikai ki bala dab sha sumar suker na ne ka jaka ki la bon ki bala yeng na ka jak la jong ki haga jing im ka jong ki banga kerman scam hero bana pedang jong hero kin bon makin mi hagi kerdar ki ba pher ki bala dab yo jing hikai na ka SOS nan ong ye pi hoy barabar ni sajong kino ki khna ka khna la khna ka ra be ki buram ki me ki pa tang hane pat pi don no ye pi pin ra hi ka buram jong gane ka campus hi bro ko we bat hero ki nong pet ki nong i ki nong sumar ki jong pi pin yo ban ra ka buram ka jong ki banga itna hero ba khlem ki nong sneng ki nong khro kumong no tang ki nong pet ki nong i pi ki sneng ki kentu i pi kan ni pidon ni ka discipline
Ye katarung ayero bat kamtam ayero hi ye ki kena bari kinong pet kinong hikai ye kiro kadai hi ka jingnang ka jing start bat ka jing sim kya hi kinong pet takadaw ki kena ro ki don hapo ka discipline ngai ternat ba badi ro wala ki pli kim doni kita kinong pet nong i hagi por na pet mene por ba shat kitu ki hap ki berit ngala somulung Mynsiem namar ba ha jing sisa kinang don kam ha Kmie ni kapajong ki tamala wala kataro ha ka jing don kat jong blade try kan rat ka kemen ka hun ka Mynsiem jong ki bagi don bat kini kinong pet kinong i hapo kan ni ka SOS